Cotton candy. Ale, ale, cotton candy. Ale, ale, cotton candy. San pynthep kein khun, tang ba nga pyrkhat te kumno te ki shna ïa une ba u kylla rong haduh kane ne. Kata te kong, ka dei kaei kaei kaba phylla kein ba sa kylla rong kumne. Kaba phylla? Oi kein kong, nga ai tang ne shi drop. Phi la ïoh ba phuh kane ban ai i khun jong phi. Ka mut phi shu ai da ka rong? Ka bha sa kata. Oho kong. Wat ju tieng, nga guarantee ïa phi. Ym don jingma ei ei ruh em. Ka bha ba ngan wan tip shuwa phi bah. Namar katne katne jingphyrnai te ïoh ka ktah pat ïa ka koit ka khiah. To shem se kong, dei tang ka rong te. Ïa ka rong ba ai ha u cotton candy dei ruh ba pyndonkam ban ai rong ha ki karkhana shna jaiñ, ki karkhana shna plastik, ki kot ter ter. Bad ha une u rong ka don ruh ïa kata ka chemical rhodamine B kaba buh jingma lada pyndonkam ha ki jingbam. Kane ka rong lada bam ka lah ban wanrah jingpang bapher bapher kum ki jingpang cancer, jingpang kpoh ne jingpang khyllai. Ha ri India, ki nongbah Himachal Pradesh, Tamil Nadu bad Goa la mana pyrshah ban die ïa u cotton candy hadien ba la lap ïa ki jingma lyngba ka Food Safety and Standards Act 2006.